Ka long kaei kaei kaba i Thamula bad i Biria haduh katta katta ba ki bor pulit ka Sadar Police Station kin hap ban pyndonkam da ki nar teh kti ïa ki runar lane ki hat kari ban khang tala ïa ki khyrdop nar ban rung sha kane ka police station. Kane ka jingkhang tala da ki hat kari ka la long jia ha ka por ba ki san ngut ki bar jylla kiba shah kem na ka jingkynnoh dong kti ban shoh ïa ki ar ngut ki samla Khasi ha Khyndailad ki dang don ha katei ka thanat ha ka 20 tarik Jymmang 2023, ha shuwa ban rah ïa ki sha Civil Hospital Shillong ban leh ïa ki medical test. Ïa kitei ki san ngut la tian bishar ha ïing kashari hadien ka medical test hapdeng ka jingpahara kaba pyrkhing bha da ki bor pulit. Kum ban shu kdew ba ka jingjia shah shoh ar ngut ki samla Khasi ka la jia ha ka miet 18 tarik Jymmang 2023 ha Khyndailad da san ngut ki bar jylla ïa kiba la kem pat da ki bor pulit ha ka 19 tarik Jymmang 2023 na nongbah Kawhati. Ayo, em. इतना रास्ता है, फिर भी टिक, टिक, टिक। ये जो इंग्लिश में बोल रहा है, हम अभी मैसेज कर लेते हैं आपको।